Ningkong ngai kublay ya leader ki judges but ya baro ki bala bandon ha kani kapor ha ka kerting ka batyang tam uji sukris ka jingile kai ba ka yeng Ruth kan pynmih ha kani kapor ka long ka bala pensyong nong rem na ka kitab ba ar kisiem ka lenong ka basaw ka dukot pra hado lai penyo ka badai ka jingsah hapadeng u Elisha bat ka Nong Shunem ka Kynthei na ka jat bakrau batri dia ka jingi thu khana ka yat kumni pa oje aliasi la ibn Christian mo to Shong pa ngin di swada ka siya. Shong pa di swada ka siya. Này cứ số thạch này cái mẹ. Oh, kin. Tao cái sniru. Ni so thạch phim mo. Ni cái sniru bớt chút. Ni thằng mình lệ cũng nó. Con thế. Lội cái đi cái bela. Cái này ta. Thì giờ bị bệnh em. Kublai si buồn mo. Ni cái giờ sni cái lại giờ ngahap lệnh tray no phi ngalay siya na siya lang khmih cái mẹ. Phi một bản lĩnh nó sẽ pa. Oi ken phi kapor kala day te pese. dia kala ja ha ka wei ka sngi ba u Elisha ula lech poi she Shunem bat ula lech rung ha yeng jong kani ka Kynthei Manu kom ta ba tiệt thing khang. Iba. Con. Ali. Con đen. Hawan ra Kublai shibun. Rung ba Ali. Shong ni. Te con. Pilong kum no. Nghe biang, nghe khlan. Ya sat ya kha. Thôi. Ikpa ngamyo ir. Ikpa ikum tu hi mentan idang shumi. Hoan. Te piwan na siya ikum ni. Ngawan dan kam sakatai ka wekas nong. Te nga hap ya ling bahanang ni te ngawan rung ha ka yeng ka jong pi. Tu song kata. Con thế. Hawan ra siya it sini. Tu ngi di siya ta ka sama. Tu ra siya ka ba inja ta pindi siya ka ma. To. Di tu ka Simba. Kublai shibun. Kublai shibun kong ka dengan yat nyok mo kakam ka jonga ka bahap ni cha ka wekas. Ngaban ong kum ni. Habagi briu ki wan ha ka yeng jonga. Bat banga tip ru ba phiju. Ya ka ni ka snong Shunem.
man la ka por juan rung she ka jing ka jonga ngakwa ban ai pi ka jing bam ô em thì con cái chừng bám tiền ngân hấp dạ nhọ lấy to bam pi am man let ong ki sakri ki jonga to phi lạ bên kong deng ap chi phang mo to con wanrah ki jing bam ni mo o lung no shwa kong thei kin đi Ti kum ni ken ba haba piwan shaka yeng jongi asu tanat bangin yo e bam ya di kum ni mo te bam ken bam be pindak kedang namar pi hab banja shaka ni kesnong hi barok ko we bam ba lấy xuống tông in nhà đuôi xóa bằng in nhà bám mo amen amen ba ngamut ben ong pi ba haba pi wan shikani ke snong jongi wan rumbet haka jieng jonga to mo hỏi wan bam wan di don kerai ki e tilada pi long wan bet man ka por ba pi wan ja shikani ke snong mo hỏi cúp lấy si buồn cả ta con ngân hấp dạ nhọ sắc cả cam cả cho ngà mo to cúp lấy un cả khu ya phi vậy cái giếng cái xem cái trong phi to ba cúp lấy si buồn kong deng kong thế ali lum nak ni ki jingpa ra no ki jingpa mo to keren oi pai la dawan ngan dalik tek di sama hoi ta ni Yesu tan ta kumno pia long pia trai kamar isni ne kum ni hikin ki pangin su song hayeng tanga yo pet ki kam ki jam ngale ki kum tu ka suyat ka sni ka por mo ti pila wan kum nu ki kam ki jing tre ki jong ki kibiang na tang da ka jingker khu ka jong trai kan rat jong tengah setena ka pa song se song so that so ni pa apa ba ya thu pi ke pin ya thu snap sik pa wan tu brio u baju wan ja chika ni snong jengi barabor ubreu on baju wan hi barabor chika ni snong jengi habang khmih ngapet ya u hakata ka jingsah ka jonga ngasmo badan hapo jonga kapa pelong yang nga itu ya u da ka jimpet da ka jingyo ka jonga nga kumba uday brio ba ko jong ublay tikpa song minya perkhat kandian song pa kamen sem jonga ngam tip balay haba wan utu brio pa ngam la ban kren tang ba ko wei ka bangale ko long pangaterwaya u ka bam ka di ban ngala ong lu ha u bala uda wan ya chakani ka snong Shunem barabor u wan ong u nu wan pe ha ka jieng jonga ngan ai bam ngan ai ka jing bam ya u bat ko wei ta ka panga kwa ban ong ya pi biang ba pi ai bam ya ta ki brio ngau tenap ngap se ka pa ngadan ka jing mut
ban lei ya tu brio ubalong brio jong blei ti ha ka jing perkhat jong ak pa tip kas ngau dei ni em ye phi ngamut ban ong ngini sna no i wei i kamra red ni fi ong kum no ne pa kum ni ha bang ya bit ni ya biang ni ya kwat ni ya khia la dang le ya brio jong blei ngini o shibun ke jing kerku bat ha ba u shu wan tang ban yo ban pelong jing duai ha ka jing ka jong i ngadap da ka jing kemen tik pa te pimut ban bo no de i ban pen biang ban pen bet ai ho ngini sna ko wi ka kamra red hang tai ngini bu ko wi ka jing thia ngini bu ka mi ka shuki baru ki jing penyang sarang bakwa ya u bala da wan sekali ka snong jongi haba wan ban ja unyo ban bam ban di ban sa haba lap ka mi lap ka slap ka le er unwan sa ka jing ka jonga te hang ni hakendang kata pin ni ya hoi pa hoi pin ha bo ka deng syarak ru yo udon kan hoi kata ke ngamut kum ta to ka biang lada la tik pa ngas ngo kum ba kampen kloi no dengan soong ya kitu ki mistri ki jonga kitu ki nong ya rap jonga bakin ani ngas ngo hun shisha mingi ya jo ka jingmut ha ka bangin jo ban le ya ubriu jong ublei buju wan ban ja sekani ka snong ka jongi ngada sngo men shisha ko pa ba phiru pidan lang ka ju ka jingmut sngo tenat ba phi he kata kam to de ni ko khmih benika nga bun kam palat mane te ngala som thia palat te khmih o pi ong ban thia no ni ngala kwa thia no to kata mo khmih hoi to thia no pa to khat hoi to kong ren belang nak gini gitar bu bahano kita kiu bu kam setai bu no tu kiu ru setai sliang to hoi tipi le ayus tu bun kam hoi to u Elisha kumta man kapor haba u let Shunem ujulet rung bet ha ka yeng jong ka Kynthei ba kraw ba tri lem bat utanga jong ka ban let bam bat ban shong ja thaj bat ka la don ka jingya dei ka bajan bat ka jinglong trai ha ka te ka yeng ban amar ba kila penishnaru ya u ya ka kamra khnang ba unyo ban sa bat ka nie kala penlong trai shu ya u kumta ha ka wei ka sngi habau Elisha ula let biang Shunem bat ulaya lam rengkat bat u ya u gehasi u balong u syakri jong u ora i jangan ni kan susu ja that no kong ren ora i jangan Gehazi tip ke tu chelu tip kena ru ngam tip to nganya lam ya phi shaka wei ka yeng chong ka wei ka brio ka bangaju let rung ba man banga ya ling ba ka takasnong ka yeng jong no mo kan rat kata ka dei ka yeng chong ka wei ka brio ka ba ki ju khat ka nong Shunem bat lau tanga jong ka bat ngas mo thu habang arung ha ka yeng jong ka di ka yeng ka pasong blay sngo tenat kan rat ya Gehazi ya kan rat ya adi pormi na ani kan rat ka bai tenat shisha kata ka yeng kene ka brio kala le bha shisha ya phi mo kan rat
Hoot ken Gehazi. Ngaperkat ken Gehazi. Ketu kebriu. Kelale don buram yang i. Kela syakri yang i. Kela pensnai kan ka kamera yang i. Ting i dei ban le ke na benta jongka. Ke Gehazi. Ong ya ketu kebriu. Ong ya ka. Haba kela le don buram yang i kat ni. Ayu mengila ban le na benta jongka. Hatu kakwa yang i bangin kren syapang jongka. House iem ni hakmat orang ba kinong yapam ke Gehazi to kan rat ko kong Ôi. Manga bat u kan rat Ha. Elisha nilaya don hakani ke yang jung pi ba ula pha khot ye pi Pak kuat yang ah. hoi kong ngalap haong hau Gehazi ayu bangi dei ban le na benta jongka jongpa kat ni phala le don buram na benta jongi Em ngam dan kam em kan ran ngasong hapdeng kibriu lai ki jong ngam dan kam to Gehazi masung lingo bat ngaperkat habak la le don buram kat tu ni dei pat ban le kam kwa bangin le na benta jongka ngangasam jengmut ngapastam ho kan rat ngan ye thu ye pi chapang jong ka khandian ngatip ya kan ni kabriu kadai kabriu kabom don kun chinrang bat utanga jong karu ulat temen hilat kena ya kata Gehazi hoi kan rat ngalawat jing tip tikna bangasan nuot ban ong ye piru kumta ngalak sungtu ke khat biang yaka ke Gehazi khat biang yaka to kan rat ko kong chei pidon Ôi. ukan rat ula pha khat biang ye pi Pak kuat biang yang ah. hoi ku kabrio anda ka ayom kalapoy bat kapor kala dei biang pan sakentup kun sinrang Em kan ran em. Me upriu jong uplei. Walam leri ke sakri jong me. Ngam smol pediamnya kata. Em. Ngam la pediang ya kata. Henry hadien katu kat Nepal kan Nong Shunem kalapun shisha ye ikun bat kala kha kun sinrang hamar kata ka ayom haba kalapoi kumba u Elisha u la ong yaka
na ru la nang he nang san ha garnyeng ukupa jong uru namar bau la nang he ulai juya lam ye u shalingkha ban hikai ye u ban pet ye kita kilingkha tihin re ha kawai ka sngi kat bau kupa balau khun kila let shalingkha ban pet ye ki kam ki jam ban ban ye kendu ye ki nong ot kau ukhun jong ki ulap kempang kensan da ka bau la ut na ki benta jong ka khli bat ukupa ha bau yo i bau khun ula shitom ula khot iki syakri ban let ya lam no ya u shayeng shala ka kami bat ya ledi ula nang but nadien ôi beli kum ni ani beli kum ni khun cho ka beli kum ni oh beli kum ni khun oh beli kipang kum no khun ani ko khun ani ko khun upang kum no mo upang kum no ani khun he ani ko khun kren khun yi mai pet khun pet si yi mai pet si khun ni u shi tom kum no ngam tip ni ngam tip te u shi tom kum no ni han le kum no kren ni u khun ba u le la ai kan pang yang a bali kum ni khun bali kren su khun yi mai ni bisa ni bisa kong ni ngam tip shu ni tu ya rap siang beli kum ni kren su khun yi mai kim pet shu su khun yi mai kren su yi mai beli khun ki shi tom kum no ni ti ngam tip shu khun jong ni to đây shi buồn em mo to ni ko khun ni ngam tip shu ni khun jong long kum no to khun ngi long kum pa ngam tip shu beli kum ni ja yu ko pa ngam tip ni ula shu bat bet long wow ka khle ani wow ka khle ngam ma sha te ka khle ani beli kum ta ka pa ni ka jin pang ayu ko ni uyo ani ngam tip ngam so tu upang nei pa upang nei khun imei idan hajan khun u ba shai ba khlan tiu ni imei idan hajan khun kran se mei pese ka pa uklam kran shu te ben pese khun ben pe i pa imei idan hajan ni kum ni ta ka pa kin hab ban wa la de ka jing harap nei ki brio ni le kum lu kin pa ban yo ba jing sumar ka ba kham kloi ni kum ni se ka pa ni ngam tip chu yin wa jing sumar na sha ei pan ni beli kum ni nang ap ni ngam sung thu ap ni hat kame ni play ayang atang uni khun chin rang ni play try ka ni oi rung se rung ja yu ko kong ngayo sngaw phiyam ngala kan de ka mat siam bangan ong ei ru ngam sung la shu ngam tip shu beli ni khun jong pi ngam tip shu klem kren shu klem pet shu yang a tom ju le kong yalam ki jaka sumar ke ni she ei ken kong she ei em udan utu kong tu u ei tu pa it ber pa it ber biru ba she ei ta tu pa it ber ude tu nong kenya em kong ni tu ei pitang suya nang te marsan lat katuka jingkiang mau katu badan betu tu ka wa te tu marsan lat katu kadan ka yeng jong ude bet ba nget yang akong namar bu khun jong aru long gum tu marsan lat ha yeng jat na jing the ya lam be tu kong let no kong em ma kwa hi ban le kham kloi pinda le kham kloi tu udan be kan ko udan bet uknyai ei udwai let no kham kloi dala wan ik pa ngin se kren mo to tam ben kan yo ka jing sumar ba kham kloi ben kloi mo nang ken kong mo to ngi tingin ya chu tu pit sekun tu pit si pit kini ki para marjan ki lawan pen kun baba pit kun baba tang yo thia tharai to nang ya le ma ya ni mo si buon mo ba ki la wan ngau lem ni ka yeng jong na ma ko to sawan mi ken kong mo sewan ni kum me thi ngam tip su ni khun chong
ngam tip jo pang ayu khmih ulalang kumno tau kon ni ngala subah tai kami ki ni ko pa kidon gitu ki priu ki ba ki para marjan ki ba wan ki ba le jalam song tau nong kenya hang ta on yo ka jingkwet ka ba kham kloi ya hoi ai tau nong kunya udan uwe nong kenya ka ni ka snong sa tai se siliang ka ta ka jingkia udan yak pa ngi lam lo ai tau nong kunya tau pa it bil ita pyniaid bel hoi pa ba un yo ka jing rap ba kham kloi te pa nong kunya hoi tu ya se pa ya pisu ni kum ni te u klam pe balai pyniaid bel ni ko pa balai pyniaid bel kynmaw hakatu ka kapon kham kia ya ka kmi te pa hakatu kapon pagim pat don khon wan em tu nong ya tho lupa wan duai ne em leng ba jong ungi yo ne em yong ni khon ngangit scam lada udan biang utu nong ya tho lupa onjen dalawan ban le halor uni khon jumi pikan mau ani pa ho ya kan mau yo tu no itu lupa syahidan ani ni ngam tip su syahidan ladat baudan no yo tu lupa udah la buah ka jung duai bo puhon jonga unyo khia no ngale kum no pa ya pa pen kre pa bangalit wa jo pen kre pa sangat utu ayang ni ko pa abshak pa song ini perkat abshak pa kun ini let no pik pa ya la badir ka por ukrem kren su kun pe ji mai su kun pe ji mai khon ani khon khon ani tuan pa asno ba kamen siam jo kam kendesu ani ko pa ulang ani ko pa dah syukun ani kon lagi gitu bisa gede tuh pagenya rano yang lekun ani dah syukun pa tum ani ni ani kondisi tuh nyerah ani Đến rồi em ha. Khuôn cho ông lên xuống ông đi ngam tiếp xuống cùng lâu anh lệ cùng lâu anh lệ nè mas mau tu kabriu tu khun tharai jongka ula khmih kat tamo ki hazi po tharai kan rat ula khmih ngala tho yo kan ye ka chung tho ha to sapet bu ang tai sapet ngan sapet shibet ki hazi ôi kan apet chani wan ni hatu ka tai kam dei ka tu ka nong shunem
kanu kan rat Kadai te. kadai Hoi. oh hoi ngai kumba kadai ketu ke beriu Hoi to. Kilit ka. Kikot ya ka. Kelia ka. Hatu ka kot. Hatu ukpa jong ka kot. Ukhuan jong ka kot. Kege hazi. hoi kan rat ngan le ka me hukum ku kong are che ai pi wan kum ni are yo wat yo tu kan rat hoi kan rat jong ha ulah pa banyak ban keli ba ulah yo i pi na jingai ba ulah pa keli ya si ya lam ya ngong ba pa kot utunga jong pa kot ukuan jong pa dia kot kot hoi ukuan ya si ya lam ya nga ali ngan ya lam shu ha ban le shalau kan rat ali ngan ya lam shu kan rat ali kan rat Malay kum tu. Ge hazi. Tu ka. Wat penwit yo. Ka ge hazi. Namar ka mensim jong ka ki kuslai. Hapo jong ka. Ba utra mshim la ya thu yang ai kata. Buri ya kata nanga. Yeng ko. Kenrat. Utu kun. Bom leu la ai. Ubra long ka jingker men ya ka jiang jong hi baro ko we. Abang iya apa den ke jengkot ke jengkia ulanang he ulanang san Henry kerat mestau layak kerat aku juga juga Ge hazi. oi kerat Tu pan boy ala ka singkai. Tu ra uni ding do hakti jong me. But ladam ya sham ya no wat num khuble ya u balada no khuble ya me wat num pen phai ktin u da bu ya uni ding do janga halor ka khmat jong tu khna ke ge hazi ke nang ya kom ya kan baim mutrai kan baim ke mensim ke jonga ngapai saka menor ban ngalang yat daka bangang get scam ba ule ke kamba basashi sien ka jing ka jonga kan yo blek kemen dia ani Ugehasi ula nanglet haswa jong kisha kata kayeng bar ondau la poya kata kayeng ula bo eu tau ding du halor ka khmat u tau khna henry omdon ka jingsah lem le ka basngau bat u Elisha ba ka Nong Shunem kila na wan na dien ba ugehasi ula mi no ban ye shem eu Elisha ba ya thu ya ka bala jabaro Gehazi. Kenrat. Ngala le kumba mamme la hukum. Ngala bu yau ding do haki khmat jong khna. Henry ki satya. Hang no udan. Udan hang te hakam rathia. Ya. Sisa ngala jet na satay bendu ai ki brodi. Ande ko ngan jet benta. Jet no satay mo. Mà biết đang thấy đang dậy bên đang lên dậy bên đang lên mà còn nè
ki hazi ki khat ya katu kabriu ki khat ya katu kabriu Ku kabriu oi ukan ra lu la pha khot biang ya pha ku ble shibun kira ku ble shibun shim ya la kun kun yang kun ngai ngo ya mi able ma me bim shim la tho ya ka jing tu na chunga ngala wat ki jing ya ram la ka purte ne trai kini kim long ai habang phai da ka jing ya ya i ban i kam ba ki chong ble ba kun chonga ula impan au ble melong ble uju menlen menta sikipom jukun amen Kajing kai bangi yo leng ba jong kane kajing le kai ha kane kapor kalong bangin om klet igi jingja ki baki long shwa beriu blei ka menor ki ai jingi kai bat pen kan mau yangi ki ba menta bat la shai bangin don kata ka jinget ka baskem halau trai nong thau jongi bat ban phai tang sha u la ha ki jing kemen ne jing so si bat ban yai ne bat ban nang ya da ka jing yalam jong u ba kum ta ki kamba ken ja ha ka jing im jongi ka balong ka jing ker khu yangi bat bangin nang la ban nang ya da ka bor umen sim ha ka jing ya linti jongi ka ba man la ka sngi ki nong shim benta ha ka ne ka skit ki long nong Shunem i kong sumarlin mau tho tunga kong Irene Jerwa kon Linda Lin Shati yang rai Elisha ba pen kemen lin walang Gehasi kong ibadalin Nongbri Syakri kong modelin Pariat bat kong Merbelin Karbudon ki Paramarjan Kalisha Mautho Banisha Suting ki Nong Trailing Kha ibanda Shisha Kharngi Suzanne Jirwa bat i narrator i kong Banri Lang Pongro kublei shubun ublei nakamta ka brom jong u amen